Ka India ka laya rap ha shisha ya ka Bangladesh ha ka thama khat khandai spa nyo phuwe. Ka badai ka lenti sya ka jingyo lajlo jongka na ka Pakistan. Kane ka jingya rap ka long ha ki katto katne ki rukom kraw. Ka India ka la ai jinghikai jingyale bat jingkersan nangta no senyang ya ki sipai jongka Bangladesh. Ki balatip kum ki mukti bahini. Ki bayale persya ya ka Pakistan. Ha kito kisnam swaban yo jing lai loy hadin ka thma ka India kala penti kena baki riulum Bangladesh ba sya penjot ha ka thma kin yo jing yarab bat like na ka jing sya le no ka India kala karpat ye ki we kiri bat ki senjup kum ka UN ban pediang bat ithu ya ka Bangladesh kum kari balai loy ka jing yarab jong ka India ka long ka bakrau bat ka badak kerpang bat day na ka daw baka Bangladesh kala Kenya ka India kum ka special friends lane ka parlok ka bakham kerpang ban na kiwe ka jingarap jong ka rui India ya ka Bangladesh kam desu ka ba malu mala nadu usnam khat khandai Spanyo puwe hadu menta hanroi ha ka kenti ka ba menta ka Bangladesh kala persyang ban keledno ya ka India da ka bakal lakop balada ka India kan hir thma ya ka Pakistan ka bamut ka Bangladesh kan sa hir thma ya ka India da ka bakan keni no ya ki jela jong ka North East chungi wadla kata ngimde ban snouting halor kan ka thma namar ka India kala long bala penkre haman lagi jaka kaput ban yada ya lagi pajba nong song snong jong ka rui India ka India kala bu ya ki sipaya dari haki kaput ban pej perman pha nang ta kala hukum ro daki curfew haki pormen mit khnang ban la ban ai ka jing singan kham tam yangi ki badon haki jaka kaput jong kari Bangladesh watla ka Bangladesh kala persyang ban kop ya ke India ro handroi shwa bakan sim ya kum kite kisin jam ka hab ban perkhat bunsin khnang bakan like na ki eki jing jawa snosi namar lada ka Bangladesh kan persyang ban le persya la tikena baka India kan om island bat kan no mapsu kum ha kini kipor kublai sibon